Ka jingkhublei ïa phi baroh kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai ha ka kyrteng kaba thiang tam jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Kane ka dei ka bynta kaba ar jong ka jingkren jong nga ïa ka ktien ka jong U Blei halor jong ka mat jingduwai kaba U Blei u bteng ban ïalam ïa ngi ha kine ki sngi, ka mat jingduwai kaba ong pyrthuh bud ïa kaba bha, ïa kaba la pynshong nongrim na ka shithi kaba lai jong u Ïoannis, ka dkhot kaba 11. Ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ko hep ba ïeit, to wat pyrthuh bud ïa kata kaba sniew, hynrei ïa kata kaba bha. Uta uba leh ïa kaba bha u long na U Blei, hynrei uta uba leh ïa kaba sniew um shym la ïohi ïa U Blei. Ha ka bynta kaba nyngkong jong ka jingkren, U Blei kwah ïa ngi ba ngin nang ïa kaban kynshew ïa kaba bha ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, khnang ba ngin lah ruh ïa kaban leh ïa kaba bha bad ban pyrthuh bud ïa kaba bha. Kiei kiei ki sdang na ka jingmut jingpyrkhat. Na kata ka daw, lada ngi kynshew ïa kaba bha, ka jinglong ka jingim ka akor ka jong ngi ruh kan long kaba bha. Hynrei lada ngi kynshew ïa kaba sniew, kaba mih ruh kan dei tang kaba sniew suda. Nga kynmaw ïa ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai, ïa kaba U Jisu u ong ha ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 15, ka dkhot ba 11. U ong ïa kine ki kyntien: Ym dei kata kaba rung ha ka shyntur kaba pyntngit ïa u briew, hynrei kaba mih noh na ka shyntur kata kaba pyntngit ïa u briew. Kaei kaba U Blei kwah ïa ngi ban pyntip lyngba jong ine i dkhot Baibl, ba U Blei u pynsngewthuh ïa ngi, lada ngi pynkynshew ïa kaba bha, kan mih ruh kaba bha na ka shyntur ka jong ngi, bad kan pynkhuid ïa ka jinglong ka jingim ka jong nga ka jong phi. Hynrei lada ngi kynshew ïa kaba sniew, kan mih ruh ki kyntien kiba sniew. Na kata ka daw ka shong ha ka jingnang ka jong ngi ban practice kaei kaba ngi kynshew ha ka jingmut jingpyrkhat. To ngin kynshew ïa kaba bha tam, khamtam lei lei ïa ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai. To ngin ïa phai biang sa shisien na kane ka dkhot Baibl, halor jong kane ka mat jingduwai kaba ong pyrthuh bud ïa kaba bha. Ha kane ka shithi kaba lai jong u Ïoannis, ka dkhot kaba 11, na ba sdang ka ong: Wat pyrthuh bud ïa kaba sniew. Ainguh ïa U Blei ba U Blei u ai ngi artylli ki khmat ban ïohi, bad u ai ruh ïa ngi artylli ki shkor kiba ngin ïohsngew. Katba ngi dang im, ngim lah ban kiar na kaba ïohi, bad ngim lah ruh ban kiar na kaba ïohsngew, la ka dei kaba bha ne dei kaba sniew. Kaba ngi lah ban leh ka long, ngim dei ban ailad pat ïa ki khmat jong ngi ban pynmlien ban peit tang ïa kaba sniew, bad ba ïa ki shkor ki jong ngi ban pynmlien ban ïohsngew ïa kaba sniew. Lada phi pynmlien ban peit bad pynlut por ban ïohi ïa kaba sniew, ka example, lada phi pynlut por, khamtam lei lei ha kine ki sngi lockdown, ban pynlut por ha ka TV ban ïa kaba pule ïa ka ktien ka jong U Blei, kata ka dei kaba sniew. Lada phi pynlut por ban leh ïa ki internet, khlem da duwai, khlem da ïaroh ïa U Blei, kata ruh ka dei kaba sniew. Lada phi pynlut por ban leh ïa ki games, khlem da shakri bha ïa U Trai, kata ka dei kaba sniew. Na kata ka daw, kane ka por, ha kine ki sngi nga kwah ban pyntip sha phi ba don shibun eh ki briew kiba la phone ïa nga, ki dei ki longkmie ki longkpa, kiba la ïam pait dohnud na bynta ki khun ki jong ki. Haba ki khun ki jong ki ki shah teh mraw ha ka bor jong ka game PUBG, kaei kaba ka jia ïa ka jingim ka jong ki, ki khun ki jong ki na ka daw jong ka jingpynmlien ban pyrthuh bud ïa kaba sniew, ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka ktah ïa ka koit ka khiah, ka ktah ïa ka ïing ka sem, ka ktah lut ïa baroh. Na kata ka daw ka kulmar ka ïing ka sem, tang na ka daw jong ka jingpyrthuh bud ki khun ïa kaba sniew. Na ka daw ba ki ïohi ba ki paralok ki ïaleh, na kata ka daw ki ma ki ruh ki pyrthuh bud ïa kaba sniew, bad ka la ïalam ïa ki sha kaba bakla. Bad na kata ka daw nga kyntu ïa phi lyngba jong kane ka por kaba kordor, balei ngi hap ban duwai ïa kane ka mat jingduwai kaba U Blei u ïalam ïa ngi, namar u kwah ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka jingim kaba khuid, kaba kyntang, kaba pynsngewbha eh ha khmat jong u. Ki khun ki jong U Trai, lyngba jong kane ka khubor, nga ngeit skhem kan long ka jingïarap kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi, ïa kaba ngin shong ha ki kjat ki jong U Trai ban pan bor bad ban duwai ha khmat jong u ïa ka jingtlot ka jong ngi, ban U Blei un ai bor ba ngin poi shaduh ka bynta ba ngin nang ïa ka ban pyrthuh bud ïa kaba bha. Ngin duwai ruh ïa U Blei, ba U Blei un ai bor ïa ngi, haba ngin ïohi ngin nang ïa ka ban jied kaei kaba bha bad kaei kaba sniew. Ngin ym jied ïa kaba sniew, hynrei ngin jied ïa kaba bha. Lada ma nga bad ma phi ngin pynmlien ban sngap bad ban shahshkor ïa ki ktien kiba pynsniew dur ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi, ïa ki sur jingrwai kiba rwai ka pyrthei, kata ruh kan long kaba sniew. Na kata ka daw ha kane ka por, ki khun ka jong U Blei, to ngin kyntait haba phi ïohsngew da ki shkor ki jong phi ïa ki kyntien kiba pynsniew dur ïa ka jinglong mynsiem, ngin kyntait shisyndon, ngin pan ka bor na U Blei ba U Blei un ai bor ïa ngi ba ngin lah ïa kaban sngewtynnat, ïa kaban shahshkor tang ïa kaba bha. Namar ngi kwah ban kynshew kaba bha ha ka jingim, khnang ba ngin ïoh ban im ka jingim kaba leh babha bad ban pyrthuh bud ïa kaba bha. U Blei u ong, wat pyrthuh bud ïa kaba sniew, hynrei ïa kata kaba bha. Ka dei ka jingkwah ka jong U Blei na ka bynta jong ngi ban pyrthuh bud ïa kaba bha. Ka don ka jinghikai ha kane ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai na ka Gospel ka jong u Lukas, na ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 25 ter ter. U Blei u kren hangne, bad nga ngeit skhem kan long ka jingkyrkhu ïa ngi shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ai por ba U Blei un kren ïa ka dohnud ka jong phi. Hangne ka Baibl ka ong, don uwei u riewsaid uba la ïeng ban tynjuh ïa U Jisu. U ong kine ki ktien, ko nonghikai, ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Ute u la ong, la thoh aïu ha ka hukum? Kumno me pule? Uta u briew, u riewsaid u la ïathuh bad u la ong, ha ka hukum la thoh kumne, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem ka jong me baroh, bad da ka bor ka jong me baroh, bad da ka jingmut ka jong me baroh, bad ïa la u paramarjan kumba ïa lade. Mar syn dep ïathuh ïa kane, U Jisu u ong ïa une u briew, u ong, me la ïathuh ïa kaba dei. To leh ïa kane ba men ïoh im. Ki don shibun ki briew ki jong U Trai. Phi sngewthuh ba ka ktien, ka jingkwah ka jong U Blei ka dei ba ngin shakri ïa u da ka bor baroh, da ka mynsiem baroh, da ka jingmut baroh, bad ban ïeit ïa la ki paramarjan kumba ïeit ïa lade. Hynrei ka jingkylli ha kane ka por pat, kaei kaba ngi leh, ka kamram, ka action ka jong ngi, hato ngi pyrthuh bud hi ne em ïa kaba bha kaba U Jisu u hikai ïa ngi ba ngin ïeit ïa U Blei U Kpa da ka dohnud baroh, da ka bor baroh, da ka jingmut baroh, da ka jingshemphang baroh? Ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi lyngba jong kane ka por kaba kordor, katba phi dang shahshkor ïa ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai. Nga duwai ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un pynkynduh ïa phi ïa kaba phin pynmlien ïa lade ïa kaban ïaid katkum ka jinghikai jong ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai. Lada phim pat ïeit ïa U Blei da ka dohnud baroh, da ka bor baroh, da ka jingshemphang baroh, to ngin aiti ïa lade ha khmat jong U Trai. Ha kum kane ka por lockdown, ngin dem ha ki kjat jong U Trai da ka dohnud baroh. Phin ïohi U Blei un shem sngewbha ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi ban pyrthuh bud ïa kaba bha ka long kaba dei. U Jisu u la ong ha uta u riewsaid, me la ïathuh ïa kaba dei. To leh ïa kane te men ïoh im. Uta u riewsaid namar ba u kwah ban pynksan ïa lade u la ong ha U Jisu, uno te uba long u paramarjan jong nga? Ban pynsngewthuh ïa une u riewsaid, U Jisu u la kren da ka pharshi u ong, don uwei u briew uba la leit hiar na Jerusalem sha Jerikho, bad u la hap hapdeng ki nongtuh, kiba haba ki la pynlyngkhuid ïa u bad ki la shoh ïa u, ki la leit noh, ki da ïeh ïa u kum ban ïam. Jisu u ong, don uwei u lyngdoh uba leit lynti nangta, haba u ïohi, u leit kiar ïa u sharud lynti, u khlem ïarap. U briew ba ar ruh na ka jait Lebi u leh kumjuh, u khlem ïarap, u ïaid kiar na sharud lynti. Bad u briew ba lai pat, ong ka Baibl, u dei u kynja Samaria. Haba u ïohi ïa u, u la sngewsynei na bynta jong u. U la shim ïa u bad u la spaiñ ïa ka jingjim snam ka jong u baroh. U la pynshong ïa u, u la buh ïa u halor u mrad jong u, u wallam ïa u sha ka ïing basa bad u la sumar ïa u. U Jisu u kylli ïa kine ki jingkylli, na kine ki lai ngut, uno me mut ba u long paramarjan ïa uta uba la hap hapdeng kita ki nongtuh? Uta u riewsaid u la ong, uta keiñ uba leh isynei ïa uta uba la shah luti. U Jisu namar kata u la ong ha uta u briew u riewsaid, khie leit, to leh ma me ruh kumjuh. Haba nga pule ïa kane ka dkhot Baibl, haba nga pule ïa kane ka story baroh, nga sngewthuh da shisha ba U Blei ka jingkwah ka jong u na ka bynta jong ngi ba ngin pyrthuh bud ïa kaba bha, kaei kaba ngi ïohi, ki khmat jong ngi ki ïohi, bad ki shkor ki jong ngi ki ïohsngew. Lada kaei kaei kaba bha kaba ngi ïohi bad ngi ïohsngew, ngin ïa bud ïa kata, ngin pyrthuh bud ïa kata, ngin leh ïa kata. Namar haba ngi leh ïa kaba bha, haba ngi pyrthuh bud ïa kaba bha, U Blei un shim sngewbha ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. U Blei u ong, wat pyrthuh bud ïa kata kaba sniew, hynrei ïa kata kaba bha. Shuh shuh u ong, uta uba leh ïa kaba bha u long na U Blei. Phi i kiei kiei baroh kiba bha ki long kiba hok, hynrei kiei kiei baroh kiba sniew ki long kiba pop. Lada ngi leh ïa kaba bha, ngi pynlang ïa ka hok, hynrei lada ngi leh ïa kaba sniew, ngi pynlang ïa ka pop. Kumjuh, lada ngi pyrthuh bud ïa kaba bha, ngin ïoh ïa ka hok, bad lada ngi pyrthuh bud ïa kaba sniew, ngin ïoh ïa kaba sniew, ngin shem ïa kaba sniew. Ha ka kitab Salm kaba 37, ka dkhot kaba 27, U Blei u ong, to pynkynriah noh ïa kaba sniew, bad to leh ïa kaba bha, shong neh junom. Ka jingkwah ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi baroh ha ka jingshakri Blei, ba ngin ïit ïa lade lada don kano kano kata ka jinglong kaba sniew, kaba pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid uba hapoh jong ngi. Lada don kano kano kata ka jingmlien kaba sniew, kaba toh noh ïa ka jingkmen jong ka jingim ka jong ngi, U Blei u ong, pynkynriah noh, pynkynriah noh. Namar lada ngim nang ïa ka ban pynkynriah noh, kaba kut jong ka jingim ka jong ngi, ngin pyrthuh bud beit tang ïa kiei kiei kiba sniew. Ngin ym lah ïa ka ban pyrthuh bud ïa kaba bha lada ngi bat ïa kiei kiei kiba sniew ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngi ailad ïa kata kaba sniew kan shong ha ka jingim ka jong ngi, ngin ym lah ban pyrthuh bud ïa kaba bha. Na kata ka daw U Blei u ong, pynkynriah noh ïa kaba sniew na ka jingim ka jong phi. Ha ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 32, U Jisu u kren ïa kine ki kyntien ha khmat jong ki Jiw bad ha khmat jong ki Pharisi bad ki Sadusi kiba ïadon ha kata ka jaka. U ong ba phin ïoh ithuh ïa ka jingshisha, te kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Na pdeng jong ki Pharisi bad ki Sadusi ki la ïeng ban kylli ïa U Jisu ïa kine ki kyntien. Ngi long u symbai u Abraham. Te mano mano ruh ngim shym la shong mraw hano hano ruh. Te kumno me ong ba yn pyllait noh ïa phi? Shuh shuh ki ong, u Abraham u long u kpa jong ngi. Nga sngewtynnat ïa ka jingjubab ka jong U Trai, u ong ïa kine ki kyntien ha khmat jong ki. Lada phi ki long ki khun ki jong u Abraham, phin da leh ïa ki jingleh ki jong u Abraham. Da kawei ka jingmut, lada phi kam ïa lade ba phi long ki khun ki jong u Abraham, phin da pyrthuh bud ïa kita ki jingleh babha ki jong u Abraham. Phi tip u Abraham u dei u briew uba don ka jingïasyllok kaba ïajan bha bad U Blei. U kiar na kaba ïania, u kiar na kaba ïamai, u kiar na kaba ïakajia, u long u briew ruh uba don ka dohnud ïa ka ban aiti lut ïa la ka jong ka jingim ha khmat ka jong U Blei uba u shakri. U long u briew uba long lyngkhuh ban duh noh ïa kiei kiei ki jong u tang ban pynsngewbha ïa U Blei. Bad kaba kham sngewtynnat ka long haba u ïohsngew ïa ka sur ka jingshisha na U Blei, u pynkohnguh ïa kata. U kwah ba kata ka sur ka jong U Blei kan im ha ka jingim ka jong u, ba ha ka jingïaid lynti un ïoh mad shibun ki jingkyrkhu. Hynrei kine ki Pharisi kim long kumta. Ki dei ki briew kiba tip ïa ka jingshisha, hynrei ki bym treh ban pyrthuh pat ïa ka jingshisha. Na kata ka daw U Jisu u ong ïa kine ki kyntien na bynta ki Pharisi bad ki Sadusi, phi long na u kpa jong phi u Soitan, bad ïa ki jingkwah jong uta u kpa jong phi phi ïamon ban leh. Phi i kiei ka daw ba U Jisu u kren na bynta ki Pharisi, namar u ïohi ba kine ki briew ki sngewtynnat ban pyrthuh bud ïa kaba sniew, ki pyrkhat ïa kaba sniew, ki kynshew ïa kaba sniew, bad ki wad ïa ka ban pynsniew wat ïa ka jingshisha. Na kata ka daw U Jisu u hap ban kren ïa kine ki kyntien kaba kham eh na bynta ki Pharisi, u ong, phi long na u kpa jong phi u Soitan. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada ngi leh ïa kaba bha ngi long na U Blei. Bad nangne ngi sngewthuh, lada ngi leh pat ïa kaba sniew, lada ngi pyrthuh bud ïa kaba sniew, pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, ngin dei ki jong u Soitan. Bad kaei kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, ngi kum ki khun ki jong U Trai, ngim long ki jong u Soitan. Hynrei ki dei kiba la jied ki jong U Blei, ki khun kiba ïeit ki jong u, ki nongïoh pateng ïa ka jingkyrkhu ïa kaba U Blei u la buh beit buh ryntih na ka bynta ka jingim ka jong nga ka jong phi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man ka sngi. Na ka daw ngi hap ban im ka jingim kaba ïadei katkum ka mon ka jong U Blei. Ka mon ka jong U Blei sha ka jingim ka jong nga jong phi, ba ngin pyrthuh bud ïa kaba bha, ban pynmlien ban pyrthuh bud ïa kaba bha ha la ka sngi. Nga sngewtynnat ïa ka jingim ka jong u Apostol Paul ha ka shithi kaba ar jong u sha ki Thessaloni, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 9. U ong ïa kine ki ktien, ngin pynlong ïa lade ka rukom ïa phi, ba phin ïa pyrthuh bud ïa ngi. Hangne ngi ïohi ba u Apostol Paul u pyrshang katba lah ban im ka jingim kaban long ka nuksa kaba bha na bynta jong kiwei. Ym dei tang na bynta ïa lade, hynrei u ong ngin pynlong, kaba mut kynthup ïa baroh ki rishot ki jong u, ki nongïalam ha ka jingshakri ïa ka kam ka jong U Blei. Baroh ngi ïohi hangne, haba nga pule ïa kane ka dkhot Baibl, ka pynsngewthuh ïa nga haduh katno kine ki briew ki pyrshang ban im ka jingim kaban long ka rukom kaba bha, ka nuksa kaba bha sha kiwei. Namar kin don shibun ki nongbud kin ban pyrthuh bud ïa kaei kaba ki leh. Lada ki leh ïa kaba sniew, ki nongbud ruh kin pyrthuh bud ïa kaba sniew. Lada ki leh ïa kaba bha, ki nongbud ruh kin pyrthuh bud ïa kaba bha. Ka don ka jingkitkhlieh kaba khraw ha ka kam jong ka jingshakri ïa U Blei. To ma nga bad ma phi ruh ngin ïoh ïa kane ka jingmut, ngin pyrshang katba lah hi ban long ka rukom, ka nuksa kaba bha sha kiwei. Namar kin don shibun kin ban pyrthuh bud ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi kaba man la ka sngi. To ngin ym kynshew ïa kiei kiei kiba sniew, ngin ym leh ïa kiei kiei kiba sniew, ngin ym pyrthuh bud ïa kiei kiei kiba sniew. Hynrei ngin kynshew ïa kaba bha, ngin leh ïa kaba bha, bad ngin pyrthuh bud ruh tang ïa kaba bha. To ngin ym long kum ki Pharisi bad ki Sadusi, kiba kam ïa lade ba ki dei ki khun u Abraham, hynrei kiba khlem pyrthuh bud ïa ka jingleh babha ka jong u. To ngin ym hun ban kam ïa lade ba ki long ki khun ki jong U Blei, khlem da pyrthuh bud ïa ka jinghikai babha, ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong u. Nga ngeit skhem U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh kiba ïohsngew ïa ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai. Nga ngeit lyngba jong kane ka ktien U Blei un ïarap ïa ngi ban ai bor ïa kaba ngin nang ïoh ïa ka bor ban duwai halor jong ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong u, namar u long U Blei uba sngewtynnat ban jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi lada ngi duwai halor jong ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong u. Ka jingngeit ka jia da kaba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, namar khlem ka jingngeit ngim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Na kata ka daw donkam hi ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, khamtam lei lei haba ngi wan ha khmat jong u ha ka jingduwai. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kaba ne kaba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Trai, kan ïarap ïa ngi ba ngin ïoh ban im ka jingim kaba khuid kaba kyntang ha khmat ka jong U Trai, ba ngin pynmlien ban im ka jingim kaba pyrthuh bud ïa kiei kiei kiba bha. Ngeit skhem U Trai un ïarap ïa ngi ba ngin long ka nuksa kaba bha na bynta jong kiba bun, na bynta ka burom ka jong u. Amen.